Kani kadai All India Radio Shillong ka khubor ban pulish phi dai ine bada lingdo kimat bakong sanjong ka khubor ka high level committee kanwat yakilat ban pinkinria ekibishong hathem yo maulong ha Shillong ong ministry ki kampen roisor iba hamnet doling lapelong ye ka jingemer jingmut ni ka webinar halor kumno ban kinteu bat penne pensa ye ka spa maryang daga jingtep tenrai lingba ka online pentep ka sarkar mikhalaya ye ka sarkar preng halor ka jingkloi ka seng king atyar HNLC ban wan shakameti kren but pentep ka KSU West Khasi Hills District show deputy commissioner halor ka jingde be an ya ukhaw ka FCI ki khubor ki babnya Umintri katnat ki kampen roisor iba hamlet doling hinin gasni ilo ong baka high level committee bala thung da ka sarkar jilla banwat ikilat bala banne na ka binta ban pinkanri ano yakibisyong hathem yo maulong kan sa syong ye perkhat sa hisi ne arsin hashwa ban rai ye jing ai jingmut ban pha sha ka sarkar jilla habakren shikin nong pathai khubor ha Shillong iba doling iba lamkhmat ru ye ka sub committee ile tho shu shu bashen ka sub committee kan sa aino ye ka kai khot jong ka shak high level committee iba doling ile tho hakinong ai khubor hagasni baar baga sub committee ka dei ka blathung da ka HLC ban pinbet halor ki kattu ka ni ki kambakong san ki be dei bat ka himam lim daga jingtmu ban weng ye ki jing e Kibaya day baka jing punan kam daga jing tip tenrai ha kabaya day baka jing pinne pensa ye kaspa maryang daki jat bendria trai ri hamikhalia hinin gasni lapelong ye jing phaliu jing mot ne ka webinar link ba ka online halor ki jing tip tenrai ban kin teu bat pinne pensa ye kaspa maryang balapin bet daga mikhalia basin management agency ha Shillong kane ge jing phaliu jing mot limba ka online kala playlat Banyo yasami ki jingtep bat jing sotho na ki reusham pang hakalyang ka jingtep yikirukom tenrai yakane ka webinar la pinyai do Rahul Chatterjee u professor bla paunam unong ai jingkran haka TV bat radio ba unong job jong ka International High School Teacher Program Fellowship CERN Geneva Usimbut Mintri Rangba iba Preston Tinsong hinin gasni ilaong baka sarkar jilla kala pintep shaka sarkar pleng halor ka jingkloi ka sengking atyar HNLC banwan shaka michi kren haba kren hakinong ay kubor minin gasni iba tinsong ilaong baka nong rim baka sarkar ka yeng kalong ka basyay bha baday ban kyarshwa ni ki kam thombor bat ansapli yaki jingkang jong ka jingkren yasum hakaway kalyang ka HNLC ka kwa bani kren yasum kat ba ka dangay tengpat yaki kam thombor bat kani kamyong ka basngaw day laong shushu simbot Mintri Rangba iba Preston Tinsong ka Khasi Student Union jong ka West Khasi Hills District Unit hinin gasni kala pintep show Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District halor ka jingdi bi an yaw khaw ka FCI Hanongston O President ka KSU Nongston iba Franklin Simyong iliatho how Deputy Commissioner baka seng kalapulong ye ka jing talasi bat lam baka way ka trop ka bakit yaw khaw ka FCI kalapin hiyar yaw khaw ki katto ka ni ki tukan kibadon hakasnong Maurusya kabahapa po Nongston West Khasi Hills District Hakabaya day bakani ka KSU kala kintu yaw Deputy Commissioner ban ITs neng persha ye ki to ki badon kti bat karpat ru ye ki bor ba day pek ban pa tokit mador halor kani ki kam kani ka khubor ka wanshapi na ka All India Radio Shillong Unong a jingmot show Mintri Rangba u Thomas A. Sangma hinin gasni ulabo yo mau nong rim jong ka David Bibra Water Supply Scheme u Thomas A. Sangma ulong bakani kala banday tang ka project ka barit ka batang light lord tingka hinray ka na pat ban ay la kumno ya ka e ka bakibriyo ki don kam ulong ru ba ondang pinkre ya ka mangpisa ban shna ya ka Greater Bakmara Water Supply Scheme bat shen ya ka jimang pisa ban te ya ka Bakmara Government College Building ru on sale no ka Superintendent jong ka Tura Civil Hospital ka Dr. Minakshi Sangma lingba ka jing polite kubor na kalyang ka sarkar kala kerpat ya baro ki nongshong shnong kat ki bala bat kit khot jong ki seng bhalang ba pher jong ka Garo Hills ban wan shakman ban ai snob ha ya ka snam jong ki na ka binta ban yo polite im ya ki nongpang ki badon kam
yaka haba pintep bakatura civil hospital karaki yaka World Blood Donors Day nadok ka khat saw tarik ujelew hadok ka khat saw tarik unaitung 8,000 arpaw kalaong banamar ka jingdon jong ka klam COVID-19 klam shimlala ban pinlong yaka blood donation camp kumbajulong kabala wanra yaka jingkudo snam hatura blood bank ka kinhun kinong de tiar madan hapo ka jingalam ka thama urangli ka seng trimon snobha hamikhalia hennin gasni kalo ong ya ka sarkar bansha no yi kinong de tiar madan bakin plebyang ya ka kamde jingde jongki daga bakin bot ru ya ka hukum pinya paji iwe ne iwe pan katay ka kinwon hapo ka jingalam ka khot jong ka seng thama urangli ka kong Angela Rangat kala ay ka don khas show chief secretary but ong bakinong de tiar madan kila don hatmer jong ka jingyap thangan baga jing tukut seng namar bala khang ye gi dukan jongki la live nai minta namar ka jing don jong ka klam jingpang bat namar ba minta la ple biang ye gi dukan ka sarkar ka dei ban sharu ye gi nong de ter madan bakin sedang biang ye gi kam de jing de jongki ka sarkar hannen gasni kala ong baka jingdon ke blakhya na ka jingpang COVID-19 kala poisha ka sanpunyo poinsa kulai na ka shispa hakari ka mod la don baro arlak nyo puway hajar nreus pa khandai knyongot ke breu ke bla shakta apnyang jingpang coronavirus ke blakhya hado menta haki ar pusaw kinta bala la don khatlai hajar khat armut ke breu ke blakwat na ka COVID-19 kat ba ke bedang don ya ka ni ke jingpang hakari ke don baro shilak Prapunri hajar sanspa khat sawut katnat health and family welfare kalong ba layo jingtep badon sa khatnri hajar khandai spa aku arngut ke badang yo thmai yakani ke jingpang hakari haki aku saukan tabla dem kabla kenteu ye ke jingdon kabla yo yakani ke jingpang shaka sawla nyokla hajar shispa sanmut namarbat dangyat ki kam tei kamshna ha ka surong mau shamong nongwa road katnat PWD roads kala pintip maka ha ban khangshwa ye ka jinya ki kali repair na kani ka surong nadu ka por shi pho baje min stem hadu ka por san baje janmet tat hadu ban de dep ka jishna ya ka jing bo pipe na khum surong katnat PWD kala ong bala de don ki kam kerke ki breu kila banya na ka surong muso shela maulong road bat katnat kalele kat bala ban pindap no kham kloy ya kani ka surong kum shirinta na ki jing persang banyale persha ye ka jing duna bam bat ka jing klat ki long kme ka sarkar Tripura kala pelat ye ka scheme mukya mantri matru pushti obhar hakaba na kani ka scheme on aye ki marbam bakim thop ye ka khi ka mithai na lor ki wei sheki long kme badang armet bat ki badang ai bun khon haba pin bana ya kani ka scheme ka mentri jong katna social welfare ba social education ka santana chakma kala ong bala kumno saw pho hajar mut ki long kme kinyo jing toy na kini ki marbam ba shong dor sanspa tingka na ka binta iwei ka sarkar jilla kla snothu bakan ha pinot kum Praklur tingka man na kasnem na ka binta kani ka jingtmu laong kani ka mentri sarkar min ha kasni balang hadin bala deptes lalap bakhat armur ki shipai ke layo ye ka jingpang COVID-19 ha Kohima district ka Nagaland yatho ki he jong kani ka district hinnin kasni ki he katnat health and family welfare kila ong baya ki khat armur ki shipai jong ka Jakana army camp quarantine center lalap bakirayo ya kani ki jingpang hadin bala deptes ki hakasni balang ya ka kinhun ki shipai blawan pai shaka kut shipai jakama na ki jaka ba pero jong kari mention tayo la pha sa quarantine ya ki katkum ki kindon shipai SOP hapo jong kani ki jela sa ki shipai jaka sa ki shipai laong ki khubor sarkar daka jinglap basakini ki khat armut kilangat ha ka jingpang min ha kasni balang ka jingdan jong barok bla shakta hakani ka COVID-19 ha jakhama army camp kalakiu shaka khat sanwat but kattu kani ka khubor kalakut kabla wanshipi na ka All India Radio Shillong haka por prabajing na so no baga Delhi station naka binta ka khubor haka tin Hindi banbot ka khubor haka tin pareng haka por prashiting kani ka All India Radio Shillong